Haga gospel kebadang supolen mentan ko hanmen ko para ngiyos ngau sapang kajing kajing le bat kajing long jong ki arngut ki sipara ki bala pediang sngo baha yo jisu hapo kaying kajing ki kamartha bat kamaria ngitip ba kamartha kum kahanmen ka penlei jingmut bat kasim khia ya ki kamram ka ba kadai benle ban trei haying hasam ban pej ban khmi ya ki jingdon kam jong kaying kasam ka jungka kerpang habau jisu uan hapo kaying ka jungka ban kamaria ngitip bamakaru kajit ya ke ba maka kasnutanat kajit ya ke ba maka ka ibit ban syong hakmat utrai ban yasngo ban puson rengkat batu kanai ke bangi haban keli hakajung kajungi rukum jo hato manga mapi ngilong kum kamartha ne kum kamaria ya kano ngijit hakajung kajungi ngijit ya ka banga nga thon ngijit ya ka bangis ngotenat ka ka banga bu ahmad junga kalong ka banangkong ne ka ba don kam hadu kata ya ka jing tre ki junga ne ya ka jing duai ki junga kanai ka ba ni haban keli hakajung kajungi kano ken hakajung junga kum ubreu kum kabreu kum kristan kum ka kristan ngabu nangkong ngala hakane ka step ko hanmen ko pra ngakwa bani puson ringkat bat phi lai to ligi point kiba ngiyo na kajing pule ka bangios ngau kamta me na kane ka gospel ka ba manta ka banin kong ngimla banong ba kajing trei kalong ka badan kam ban ngimla banong ba kajing duai kalong ka bakong san bat ka badan kam ngitip ba baro ar kine kilong ki badan kam ha kajing kajungi ngimla bancit o namar kajing trei kalong ka badan kam ka bakong san den mata graw ngajit ya kajing trei nga ino ya kawai nga ino ya kajing duai kajunga baro atli ngidon kam kine ha kajing jungi kom ki breu ngimla ban klet ngidon kam kajing trei ban ngidon kam yo blei den mata kedaw ngidai ban kan mau ko hanmen ko para kumba u benedict bakhoj u ong yakine ke kintin yo le se kim dei ha ke kintin khasi hanrei u ong kumne ora et labora kabamot ka jingtrei bat ka jingduai baro atli kine ki hab ban yai rengkat kumong mene ngimla banong ka jingduai kalong ke badan kam na ke banta jonga ho ye ngau ling do ho ye ngi kruniam ka jingduai kalong ka badan kam kadai ban song hakmat jungi han rei yo le sei na ka banta jung pi kipat ki babon jung blai phim la ban ong ba ka jingduai kalong ka badan kam ha ka jing ka junga ngajit tang ka jingduai nga klet no yakikam ki banga dei ban le kumukpa ne kum ka kmi ne kumukun samla ne kumukna school ne khna school ngimla ban jit kawai ka kham he kawai ka khamret kawai ka ba hajrong kawai ka ba hapo ko hanmen ko para ngi dei ban snutho ban ngi dei ban ong ba baro atli kine ki dei ban long ha ka ju karukom ne kumong kten pareng ki dei ban balance bro atli ka jingduai jungi bat ka jingtrai ka jungi kabar ka ba ngi yos ngeu na ka jingpule khamtame na kamartha ka badai ka hanmen jung kamaria maka haba kalapan lejimut palat ya ke jingtrei ke jungka namar maka kalai tilut yaladi hakata ke jingtrei ban pen kre ban pen krum ban pen bit pen biang na ke banta ka ingkasem bat kerpange na ke bantau jisu haba wan haying jungka kaladon kata ke jing snutho bak kapara ke jungka kam don shu kata ke jing snulem yala ke jongka hanmen den mata kadau kalej show jisu kalej ujor kalej nujor den mata kadaw haga jingem ka junga ka jung pingim dai ban le yakin gi atali nujor but ujor hak parangi oma complaining but comparing dalele ngim dai ban compare yaki kam ki bangile yak kam ka bangatrei but kumjuro yak jing duai ki junga ngim dai ban compare but ngim dai ban complain lada ngi complain ngi long thik kum kamartha den mata kadaw jisu khot aware yang abade pi ko hanmen ko para ngimdei ban don kata ka jing ujor yala de bat yakiwei haba ngiyoi ba
ki le bha ka jing em ka jung ki habang yi ba ki wei kinang ban duai kinang ban kran iktin ka jung blai ngim dei badan kata ka jing ujor ngim dei badan kata ka jing nu jor ki kinang ngapat ngam nang ki yo ngapat ngam yo kamar tha ka khot ka wer nga bat phi ba phim dei ban ujor bat nu jor kum bale manga kabalai pat ko hanmen ko para kaba yole se kaba manga ma phi ngidon kam ban snutho ha ka jing em ka junga kumong aktin pharang mo never compromise your prayer over your work ngide bas ngutho ha bang adon ka jing trei ngan kled no ya ka jing duwai ka junga kumong ong na ne ban nadu bas dang mene beratali kilong badan kam ha ka jing em ka jungi hanrei bo nangi ngi kiling do ngi kiruniam ngi ki pat kristan ngim don por ban duai ngim don por ban sngabi ktin ke jung blai ngim don por ban ai ya ka sngi ke junga kerpang ai akis ngi kraw kum ju hakis ngi trai kum ju ngim don por ban lech ke jinga seng ngim don por ban lech ke jing duai jungi namar ba ngi ong halade ngi bun kam ngahaban pendep ya kane ngahaban pendep ya katai nya pas nguthu ya kanai kam dei kata balance ke bau trai ukwa yang abad phi bangin le bana ka juk karukom ngim dei medong bang ngahaban duai ngahaban yalap yaktin ke jungblei ngahaban pulei yaktin ke jungblei ngale tang ya kanai hanrei ngaklet no yakikam kibanga dei ban le kum ubreu kum ong mane hakano kono benta ne ka jinglong jong ka jing em ka junga ka jung phi kanai ke bau trai khod yangi ko hanmen ko para ha kanai ke sngi balance ya bro atli ka jing duai junga bat ka jung phi bat kum juru ka jing tre ka junga ka jung phi ka jing duai ka junga ka jung phi ka long badon kam ka kam ka banga tre ka kam ka ba phi tre ka kam ka ba phi sim ki long ki badon kam hanrei ngim dei banong ngai ino ki wei ngan sim no ya ka wei ken mau sa chi sin ngong ya ka jing ong jong u Benedict bakhuj ora et labora ka jing tre bat ka jing duai u Francis de Sales unong yada jong ka seng jung ri ong kum ju kat banga dang trei kat ba phi dang trei phila bat phinang ban duai balai nginang ka e ka jing duai ka ba Francis de Sales u hikai yangi kat banga dang trei gadang saring ngong jisu yara penga ban le bhai ka kam kat banga dang don ha office ngala banong jisu pensyaya nga bangala ban le bhai ka kam jisu nga e jemi habang adon hapane ke jingpang ke jingsitom habangong jisu ngai ti la de hame jisu nga shani ame jisu ngai jeme kine ke de ke jing duai ke bangila ban duai hakapor ke bangi trei kane ke de ka ju ke ba u Benedict ba khoy ong bat ka jing kai jong Francis de Sales den matak daw ko hanmen ko para hakane ke sngi habangi pusan chapang ka jing im ka jing long bat ka jing le ka jing man jong kamar thya bat kamaria token ngin bot yakine ke jing kai kiba ngiyos ngeu naki ngiduai ni pan ka bono jisu bau jisu un Christian bau jisu un yarap yangi hakane ke sngi bangila ban balance ya kita ki atli ha ke jing em ka jing duai bat ki kam ki bangi trei namar bro atli kilong kiba Christian yangi ban le bha ban im bha ban pendep ya kamon ka jung blai ha ka jing em ka jungi kibala ban wanra jing tla kibala ban wanra jing kerku ha ka jing em jungi kum ki bro bat kum ki khon Christian yani ro ya Jesus Christ